megalayapost.news. Keberajung SDO kan? Hai, itu SDO. Oh, nih kata Asma. Oh, nih kata Asma kau orang. Beli mungkin kuat. Beli tangka jikriya bro. Hadian ke jingot jingnam jangki babon gipat ba na kathan Western Ribhoi halor ke jingbom trekam bat bomdon nong tre ka pathar khama civil subdivision kabla shukhang talabet de kitayo bat ki benai ka seng Ribhoi People's Council sengkmi mentagsi kala lej banjurip ya ketika office sarkar banlap ya ke jing shisha ha ketika jinglet jurip hapa ke jinglam usamla Jason Lennox Nongrum u president lembik dikot na kaleng ka seng kala apoi ha office jong SDO ha kapor khat RBJ e minsingi Hene lalap baya ketika office la shukhang tala na duk ka khrdop banabar haduk ki kamera trikam bashapo ban lapru ba ketika office kala shujau ban miru ke jingsma kuman shukdo hangni baya ka pathar khma civil subdivision la kentiu kerdan naga pathar khma administrative unit hadian gumba life license balawan ru ban pli perda do menteri ramba ka jella ukon rat ki sama hau benai naiweng jong snem arjar arpuar da ka jingang not ban ai ka jing shakri bat pensuk yegi pajba bat ka office jong SDO menta la shushong ha ka office ka tanat PHE namar hadu menta empat sedang idak AA ban chna ya ka office bapura wat hadian ba ka jakala de ban ai sung ba na du snem kat khandai spa khandai pupra ha pathar khma na kaleng ka seng kala pon pau ba ka jingwan ketika civil subdivision kalong ka jingkar khu ka bakrau yegi pajba Hendai kembang kalong mentah kamla setia ban ai ke jing syakri kepat ba nong syong ketika than bat kum keseng kadawa badai bentung du SDO bapura uban syong bet ha ketika office terekam bat kinong trei ki batikena ban pensuk kepat ba ki balai don kam ha ketika office Kanega jiwan jongi kanega shnong kadai hadin ba kum ka seng ni layo ya ka jing ujor naki babun ki nong syong jong kanega dong ba than Ribhoi sep ni borok kowe la bono kini ki kendiat tayo baladep ki la don ki nong syong jong ka dong ba than ki bala wan hapo ka office ka jongi ban wan ban yathu ban pensngau ya ka jinge ka baki ki mat kisham ha ka bidi bat kar kumlong rukuman jong ka Western Ribhoi borok kowe kum phila ban saki ngidon haplau jong ka office civil subdivision patar khma ngi kan mau ya ki por ki ba ka dong ba than borok kowe kadon hapreng ki jingya keren ban yamir jingmut kumno bangela ban penbah ya ka Western Ribhoi kiru rong ba ki yami ki yashim menta bat ki babun ki nong ilam jong ka Ribhoi district ka jongi ban ya keren kumno ngila ban yo ya ka rukum sishar ka governance ka rukum syakri ka babit ka babiang bat ka bajanai halor kita ki jinglap ki jingsyam kaladon ka negar kum perkhat ban dawa ban kentu kerdan no ya ka Western Ribhoi Administrative Unit Syaka Civil Subdivision bat nyemla klem daklet ki babun ki riu rangba ki nong yalam ki MLA ki MDC ka Ribhoi Dorbar ka Western Ribhoi Dorbar ki la yeshim benta kumno ban penkongu ya ka sorkar ban pengit ya ka sorkar ba kum ka dong ba than Western Ribhoi borok kowe kala idon kam kapor kala dawa begin yo no ya ka Civil Subdivision aingu ya ka sorkar ba arsnem manshua ni mau menteri rangba ujongi Konrad Sangma ula pli perda ya kane ka office trekam jong ka patarkhma civil subdivision ha November arpusau turik arajar arpuar matala arsnem akjlt te in the process bangiyo e kane ka civil subdivision kum phila ban yui kum phila ban saki mane mar yawan kumbangi ngiyo ya kajung ujor bakane ka office kamlong functional kamju trekam kakhang kinong tre kim judan USDO in charge uba ngiyadon menta karkom wan tre kamlong tikna ngiyo ya ka input semane kapor ka bangiwan ucugida rong yetu yang ngi bahune tayo pat pli office de kai ka bangi kum ka kenhun ngiyang kade halor ka nongrem ba habangidon ya ka office trekam kadai ban ai ya kata ka jing syakri ka babit bat ka babiang tam sya ki nong syong ki ba dok ki ba kordit ki ba jenjar bat lada kani ko office kan trikam kum bakalong menta kanam sof ya ka purpose ka ba menteri rang ba uong ha ka por ka ba pli ba nga dedicate ya kani ko office sya ki pa ba nong syong kani ka contradict ba ka statement ka jong u namar menta la arsnem kan ti ngim syum la yo USDO batikna
kadon kata karukum menteri ke tang sidang kenta ka tang khatsan minit te mene hakapor ka bangiwan ru cukidar upli ka kamera cung SDO mare rum ngisung tu bakan ka kamera ka ka bakhang be sebak te hangno rahno nyila ban penisrim ka bakan ka office kala kala yingja sa aku mangingi barok ngi yatip bakan ka ka office SDO PHE hadin menyilayo ya ka upgradation naka administrative unit syaka civil subdivision kalau adun kajinya penbaik nakaliang jong ka department ba hangne ya menta temporarily shipor taman peniat ya kikam USDO civil un perlong ya kum gaja katrekam bat ngi imene hakapor ka bangini kimi jungo shalor chitai USDO jungo PHE hapan pen kerja ya ka jaga trekam naka office syaka jaga sa ka badi kata ka quarter ka bangi tim ini yo mata ka inputs kalong bakane ko office da kita yo da kibnai kam jupli bat ki pai ba ngan itu ip ku mangi nyelap ngisham kalong ba hakipor ki baladap kasngi yo pathar khma kadi gasngi ka balik se ki pai ba na ki dong ba ki than ni basten repo borok ko we ki wan ban thiet ban pet bat kadi gasngi ru ka baki ki shim kabu ban wan bani kendu yo SDO nak mena ki kam ki babun Henry initially kapor ka bangi yo ka civil subdivision nyelap ban saki ba kayan kakam Henry kat barang mi kisini kat barang mi kipor ngim yu bakan long kumta menta wat akas ngiur ngim yu isu bakin yashong apo office tekane karukum one tray ban ong ba hakashitiyo shisin lane ka shibnai arsin kani kade ka bangi kum kakenuan nginom lak ban pediang kai ka bangi kum kaseng ngidawa menta ina ka sarkar kalong ba kamde ka bangi ngin pa USDO in charge napo DC office nongpo kakenhun kadawa Kariboy People's Council kadawa yau SDO ubat tikena bade ban station bade ban base hapo jong kani kadong bakathan permanently ngidon kam yau SDO bo unsyong ban penlong ya kane ka jaga trekam kum ka jaga trekam ka bapura mde ban syuan visit ban syuan muja ban wan syong di sha lane bercuan pendek berukum kani kade ko kabakum kaseng ngi penpau mendaksi syaka sarkar baka civil subdivision batarkhma kade bande ka jingkar khu nak bantah ki nong shnong matakas ngi kade ka ngi wan ban lap dalah ka jong ka khmat ya ka jing shisha hande kane ku mengala ban penpau ya pi ka long ba lada de bakane ka office karlong ha kane ka rukom nakaliang jong ka seng kamban se bandon artligir komperkat ka beningkong reinstate ane pha biang ya SDO PHE bo unsyong ban un trekam pura ha kane ka office ka jong u we lani lada kimla ban le kumta nakaliang ka seng kamban se ba lada kane ka office kan khang kumne kadang bhai ba mangingin khang talano ikane ka office namar ba kan doni ka office claim ki nong tray claim ki officer claim ki staff kam don jingmut ha ARM ni kan mau ba kum ka sarkar ka kaong ba ka patakma civil subdivision is a step forward to change the life of the people of the area. This is the collective hard work of the different people of the society and the leaders to make the administrative unit into a full-fledged civil subdivision. Ngan banrap sakwe ka bakam kongsan. Menteri nang ba uong rupat, it is the endeavor of the government to bring administration closer to the people and added that people in the past had to travel in bad roads conditions to Nongpo even for basic needs and services. Keren, but kai ka bakalong kaman menta, there's two different thing. Ka contradict. Haba pipi ong ba pipi dedicate ya kan ka office cha upai ba kai ka ba ki ba ki angnut kalong ba haba ki wan kan ka office ka kam ga jongki haba kita ki basic needs ka bangi ya keren nak ba ki kam ki barit na ki barit tam hang ne la ban pendap ya ka ba he ngi nom ya keren henry hadu menen kai ka ba ka seng kalap kalong bala da ki don ki jing kam ki barit ro ki pai ba nong susnong jong ka western riboy ki hab ban le shalu shapo nong po cha DC office na ki kam ki barit te how mudur mapi kane kadong bat kathan kabajengai rupo lan rupo kilometer tam na western riboy shanong po naga banta kikam kibaret na kibaret tam kihapan pelut ya kasngi kapor kaya kapisa katengka nadong syadong te kane ka office kadai ka ba yo itang ya ka structure henry kai ba kaseng kalap kalong ba ngim yo I ba kane ka office kana ya kata ka service lan ka jing syakri syakipat nong sisdong jong ka riboy ka jongi bar ka jingmut kaba ka dorba shnong ka ai kana ka kalong baka ka shnong borok ka we ka dong baka thain borok ka we kan yo kata ka jingkar ku daga ba ai ka jaka ka mut long baka sarkar kan utilize kan pendon kam kan pay kita ki jingte ki bale se ka bala ban kumboong kondat semalong ba it will bring governance closer to the people kan penjan nya kata ka jing syakri pe ba ka bale se ka bala bandong baka ba ibet baka ba ijana henry kum ka long mata ka diga jaka hangtei syumla peniang watang we paya henry ka ba u menteri u badiplit ya ka general administration department
government u rakam sangma ulaong ba ka government kala ada ban initiate ka proses ban peniang no ya kita kijing teh Henry till date ngi ko ban kali nakaliang juga saying what is the status jong kata ka proses ka ba pila initiate kane kalong official on the record jong ka floor of the house la ada ban keren ba the government has initiated the process ban peniang no ya kita ki infrastructure kane ka dong bagatan kamta ma ketika jaka to be precise Henry hadu menin mene ngi yoi ba kane ka jaka kadang long yingja I kumpa don ki diang bat kimon ki bapersyang menta ban baklai uti uput telada ka sorkar kan bu ketika jaka kumte hang te ngi nakaliang ka seng ngi ko ban keli ba lano pinsdang ban trikam we want the government to come clean ngi ko ba ka sorkar kan batai syai berkabar kalong ba ka sorkar lano kan bu no yau SDO ubat tikna ban station be hapo jong ka office permanently kita kidi ka artil kimat ki bakongsan ki bana kaliang ka seng ka ko ban punpau sya ka sorkar Meghalaya Post.news